meghalayapost.news. Ki nongïalam ki lai tylli ki seng ba kynthup ïa ka Jaintia Students Union, ka Jaintia National Council bad ka Hima Sutnga Youth Federation mynta ka sngi ka la pynrem jur halor ka jingleh ki bor pulit bad kito ki nongkyrshan ka Shree Cement Limited kiba la khang lynti da kaba tih thliew ïa ka surok tang ban khang lad ïa kito kiba pyrshah ïa ka public hearing ka Shree Cement Limited ha Lum Syrman. Kito ki nongïalam ki la kynnoh ruh ba ka company Shree Cement Limited ka la pyndonkam ruh da ki runar ban ïaleh pyrshah ïa kito ki kynhun ba pyrshah ïa ka public hearing ka Shree Cement Limited, bad da kaba khang lynti bad ïaleh pyrshah, kito ki kynhun ba pyrshah kim poi shuh sha ka jaka ba pynlong ïa ka public hearing ha Lum Syrman, Daistong. Ki la kynnoh ruh ba ka company Shree Cement Limited ym tang ba ka pyndonkam da ki runar bad ka ïoh jingkyrshan ruh naduh ki bor pulit, ka bor synshar district bad ka sorkar, ba lada kam dei kumta balei hap khang lynti ne pyrshah ban wan ki kynhun ba pyrshah ïa ka Shree Cement Limited khlem da ïoh ban pynpaw ïa ka jingsngew jong ki. Na ka liang Vice President ka JNC u la dawa ruh ïa ka sorkar bad ki bor pulit ban pyllait noh ïa u President ba la kem da ki pulit naduh hynnin ka sngi khlem da teh kyndon, bad lada kim pyllait ka seng kan pynlong noh da ka jingïakhih kaba jur ban dang pyrshah sorkar bad ïa katei ka company Shree Cement Limited. Shuh shuh ki la ong ruh ba kito ki nongshong shnong ba shah ktah na ka jingwan ka Shree Cement Limited kaba thmu ban buh ïa ka cement plant kim dei ban duh mynsiem, ba na ka liang ki seng kin kyrshan ïa ki bad kin dang ïakhun ban khang lad ïa katei ka company Shree Cement Limited. To ha kane ka por nga wan noh na liang kam u Vice President jong ka Jaintia National Council. Te nga ha kane ka por kwah pynpaw sha phi ki paidbah ki nongshong shnong ïa ka Ri Lum Jaintia. Wan ne ka sngi nga da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia bad da ka mynsiem jong ka jingkthang. Wan nin heipor janmiet kam wat 4:35 baje da thmu i u lai ha ryngkat ki nongïalam jong ka CEC, kamjooh ïa u President, Secretary, da thmu i u lai ei mynsiem ïa ka Youth Federation jong Hima Sutnga bad kamjooh ïa kitai ki tre shnong tre thaw wa em hitai hapoh elaka Nongkhlieh. Te katba dang lai luti nin da kem ïa u President jong i bad ïa u Secretary bad kamjooh ïa ki nongïalam jong ka CEC wa em lang ha kawi don ka kari. Da kem ïa ki khlem da em ka arrest warrant lane da kem ïa ki khlem kino kino ki daw. Te nga ha kane ka por buh o ïa ka jingpynrem wa jur ïa ka police department bad kamjooh ïa ka sorkar jylla wa ha wa pait i ïa kane ka jingleh ka jong phi, em ka jingthmu jong phi wa challented duh kat u pynflop lane u pynurlong ïa kata ka jingthmu lane ka jingdawa jong i ha wa lai pynsñiaw i ha kane ka 31 tarik ïa ka sur jong i. Kamte nga buh ïa ka jingdawa ïa sorkar u pynlait phi ki kine ki nongïalam i mardor lem kamte i roi chong jingïalang i ïa u buh ïa ka jingïakhih wa jur hapoh Ri Lum Jaintia. Kamte ne ka 31 tarik i da pteng i u lai biang chitai sha, ne ka 31 tarik da pteng biang u lai chitai shapoh Lum Syrman. Hynrei katwa dang lai luti i, hadien wa da lai luti i da chem i da la ki jong ki khmat wa da ïoh i ki surok da ah ïa ki ar liang bad ha ryngkat ki police, ha ryngkat ki gang jong kine ki Shree Cement da dat tear gas ki police i bad kamjooh itu ki gang jong ka da bun tylli ki gari wa tympiah jubor ki da bun kine ki nongïalam elaka da bun ki dkhot jong i wa dep shah mynso shah mynsnam. Te ha kane ka por nga buh ïa ka jingkyntu ïa ka sorkar wa lada ka jingleh ka jong phi ha kane u rukom wa man ko ka jingem kti lang jong phi. Te nga ha kane ka por nga buh ïa ka jingdawa na ka office jong u deputy, office jong u SP jong i ha wa u kem lane u pynshitom ïa kitu ki bru wa em kti. Kamte kane ha kane ka por na ka liang nga buh leh ka jingkyntu ïa ka sorkar jylla wa u pynlait ïa kine ki nongïalam i khlem da teh kyndon. Wa lada phi teh kyndon phi ïa kine ki bru jong i, i ha kawi ha kawi ka sngi da u pteng i ïa ka jingïakhih wa jur bha. Te kamte ha kane ka por nga buh ïa ka jingpynrem leh ïa kitu ki bru, kita kiwa man kam kita ki long sutnga, kiwa man kiwa chah dai chah thied ha ko la kyrchan ïa kane ka Shree Cement ne ka sngi. Nga buh ïa ka jingpynrem wa jur ïa phi ha ne ka sngi da man phi wa da jop. Hynrei i da man wa chah rem. Ïa kane ka jingchah rem jong i im em man ko wa da chah rem i ha kane ka jingïakhih, hynrei kane ka jingïakhih i da u pteng biang ïa na kawi sngi sha kawi sngi. Kamte ha kane ka por nga ïoh leh wa ha kane ka por wa dep na liang ka Madam Sunta da wanrah ki ïa kawi ka skim wa ong ki kam wa na Lad Sutnga haduh u poi Saipung u ei ïa kawi na ka surok wa heh. Da ei ki leh ïa ka sanction kam wa 400 klur tam. Hynrei kane ka jingwan kane 400 klur hon pia man ko dei kongpong ka jingpynbeit. 400 klur hon pia em ka jingthmu yong ki wow chna ïa ka surok wow pynsuk eh ïa kane ka chir simen wow kit u bah ki ïa ka mar mata. 400 klur ei phi, 4000 klur u klah phi ïa kane ka bei rmaw yong i, ïa kane spah kdaw yong i. Nga buh ka jingpynrem sorkar lada kam kane ka nuksa ïalam bakla phi ïa u paidbah. I na liang ka JNC ha kawi sngi daw mih i ha madan u ïaleh wat ïa ka sorkar ha chwa ïa u snem 2028 ha kane election u daw poi. Tang ha kane ka por khatduh nga buh ïa jingkyrpad ïa kita ki nongshong shnong wa em hita hapoh Daistong. Buh ka jingsngew lem i tip i wa katte phi da chah phi ka jingmad wa kthang, da chah phi ka jingïam kthang, kam wa phi ïam phi naduh na sor Shillong haduh sor Jowai da ïam phi, wow pyrchah phi, wow dawa ïa kata ka hok yong phi wa da chah knieh wa da chah klun jubor ha kane chir simen. Ine ka sngi ha ïew kyrpad i ha wa ka sorkar da bun tylli ka jingthoh o dep Blai buh complain i naduh ka district level haduh state level, naduh ka kamra SP, DC ter ter haduh ka MSPCB da buh jingthoh i. Hynrei ine ka sngi da ïoh da paw wa ka sorkar ka em kti ko ha wow leh jubor, wow klun jubor ïa ki thaw yong ki nongshong shnong yong ka elaka Nongkhlieh. Kamte nga buh o ham duh mynsiem paidbah. Bad ei khublei kyrpang o leh ïa phi ki chipai yong ka JNC, ki chipai yong ka JSU, bad kamjooh ïa ki chipai yong ka Youth Federation wa da em phi ïa kata ka jingïakren lang wa i. Ne sngi man ka sngi chah rem yong i, ïa u luti wa u Blai u daw pteng luti wa i, u thap i ïa kata ka mynsiem, ka ding war hem ha mynsiem yong i, wow ïaineh i ïa kane ka jingïaleh yong i. I na liang yong Hima Sutnga Youth Federation, ne sngi am wa da ïa tip phi wa em a public hearing hatai ha Lum Serman hatai ha chnong ha Daistong. Te i ne dang step da ïa mih paidbah i ni bynta wi le pyrchah i adam hok yong i hi. Hynrei wa sngewsih i ong wa mynda poi ha Daistong, mynda poi ha chnong Tongseng, wa ini i kang yong Shree Cement da tih i ïa u surok bad da ïeng i leh ha na jrong lum bad da tup mo i chibun i kali i motor da julor bad da bun leh i khon khynroo yong elaka leh da mynsui. Te ani jingleh yong ki thombor ïa hok yong long bru man bru yong i, thombor i leh ïoh rot i leh ïoh te jing ïoh hok yong i. Hangne ngait skhem wa khlem em kti yong ini sorkar, yong sorkar, yong Conrad, ini pulis u em chini arngut i, i leh khlem jingtip yong ki. Te ni waroh arjei len wa jan ki wa em kti hapyrdi yong ani. Da em kti i pulit leh ni ni met ada pyrchang i leh chatai wa sngewthuh wa toh dang 8 waje em a public hearing. Te wa luti leh wa jnge i da pyrchang i leh wa ïoh ïa poi chwa chate cha pynjan ïa tho yong i. Hynrei wa da charge luti i, da charge i di tear gas, da i tear gas i bad i bom. Te ani pynïoh skhet wa a sorkar em kti ïa hapyrdi hani ïa public hearing. Tang ïa klam le arbin de ïa klam. Da kyrpad ïa ki wa ïa klam, ïa pynsngew ïa ki. Ïa ki daw wa i kwah i, i leh hatai wa i pynsngew ïa te a jingpyrchah yong i. Hynrei tang ïa klam le arbin ki, archah i tang u leh leh. Da dap da charge luti bad i i. Te ani khlem da em kti yong ki, yong a sorkar am da ong tu arjin i pulis i charge i. Te kyrpad ani to a message i khon yong elaka Sutnga. I khublei phi waroh wa da mih paidbah phi wa hadien wa rai da dorbar elaka wi pyrchah ïa na public hearing halor a nongrim wa i em i kata tho hatai. Ana propose man yong a Shree Cement chiteng no tu to hap hapoh elaka Sutnga. A map wa submit i chapoh EIA chiteng no to map hap hapoh elaka Sutnga. I halor te a nongrim i wa pyrchah ïa public hearing. A jingthmu yong i wi pyrchah leh i mut ïa pynsngew ïa ni halor hajrong stage khnang wa na ïoh ini i bru yong a sorkar i sngew ïa te jingeh yong i. Hynrei wa da khanglat i i, da tih i u surok, da tup mo, tup de, tup mo i i, bad da bun leh wa mynso arban se ni safety yong i paidbah arban se de i hap dong noh i chadien. Te kyrpad i khon khynroo elaka ham duh jingkyrmen. Ïoh bai ate mynsiem maya elaka yong phi. Ani artoh wa i khon elaka yong i rem. Hynrei wa a jingïaleh toh dang mynstep mynduwi wi em mo. Wa i wa ni mynsiem maya elaka yong phi. Wa i nang rhem shuh shuh o haduh wa di i ïoh ta hok yong i, i ïoh ïoh he ka. Kam Hima Sutnga, ne da mih da u burom na yung na sem, da ïaid la ïa u paidbah, wi la pyrchah ïa ta Shree Cement ha jingïatoh wa public hearing yong ka. Hynrei mynta poi ha luti chiam ïa jingeh i pulit da sngoh i, di te i te lyer i wa jia, di te i bom i wa artip du lathi du sympat i. Te ni bai te i da ran i, da ïa chong biang i, hadien i te da bi atu na am wa chiteng kynta sdang ïa leh biang. Mynta ïa leh, mynta poi ha chiteng luti a surok da dep da JCB a wa diong 20 30 phut. Te neibhah te ka jingshitom yong i ha Lutu Syngkeiñ, ar jia da ïa poi, wi la pyrshah ïa ka. Neibhah te i dawai ïa hok yong i, wa ar hoi de man, dawai ïa hok, wa ha jingïatoh wa aiñ ïa o pait, ïa o bichar. MeghalayaPost.news.